sudah ya. Ka kwai do ka, ka kwai do ka, ka dei ka ba pen snow, tena chi sha ya nga dei urawan, uba ju smat pa, shaki pung ne kiwa, nga ju late kwai do ka, dang step nga, ki ban she ja, hakalan tinga yai, stepping your do jaka, ka kwai do ka. Ka kwai do ka ka dei ka ba pen snow tena chi sha ya nga haki por ki ba man chwa dong shi dong ha plastic ushana ba du ata kang shu tip ya ka jaka ba bun do ka om don ngai nga la pet shata yo tang I karit ani ka man sim lak man ba teng hap let pai tang uparon suda wat lada long kumta shi kumta kamen sim ka her kamil sim ka her becha ka kwai do ka hakine kisngi ki ba menta da ujing bam thamai nga ju let kwai do ka Ya, pala mana.